Kajin bomdon ki jaka berniot raj marwat kelawan ra ya kajin jersey jaka maryang hakilinti sengkin bat hakirodong jung kisnong kitau ha katega raj bat bakatega jin jersey kan kata khamtam ya ka koit ka khya kinong shnong kumta ka Federation of Khasi Jaintian Garo People North Khasi Hill District kum ka wei ni kisang phalang kala le jurep ya ka jinglong jimban bomdon ki jaka berniot ha katega raj bat banwat ki jaka berniot bat nakaliang ka seng kala karpat lemru us imraj ka raj marwat bau ni rap lem na thaulat ban penyo ya ka jaka babiang benyo brat ki nyut kinyer ki jabo jaban ban penlaj ni ki jin sakta akinong shnong khamtam ha ka koit ka khya jongki ya ka jinjurep banyo ya ka jaka berniot ladon rengkat UPM ka raj marwat UPM Kens M bat ki dikhot jong ka FKJP Bernihat Circle bat bari dua hapo ka jinyalam bat lumlang maunai senior vice president ka FKJP North Khasi Hill District kabah ka jinjurep ya ka wei ka jaka ka blan hathan piling kita bat lumlang maunai ulaong ban kaliang jong ka seng kimpat ihun ya ketika jaka namar bekidon ki jakarep jakariang bat ki wadoj bat ladaan pelong ya ka kum ka jaka berniot kan kata skipat ba kene ka jing wan jurep jungi na kaliang ka seng jong ka FKJP kat ka jing don lang jong ka Bernihat Circle bat ka Boridewa Circle iwan ban pek ban yet iki jaka lengba ka jing yarap jing paem bayin ai ka jaka bangin bret nyut bangin the nyut ta habai dai bat kene na kaliang jungi ka seng ni i bakini ki jaka ki don ru serum jaka rep jaka riang jong ki bajba bat ka don ru kawa sti serum dan kaliang jungi ngimpat ihun ya kene jaka namar ba ni kwa hi ke jaka ka balong kham jengai na ka jaka rep bat kham jengai na ki wa duoj ki ba kan long sha ka jing khoj ki jing suba namta ke than marwet hi brok away namar ngi i kum ba ka than marwet hi brok away menta ngimdon ni ka jaka thenyut ane ka jaka ban thang ki nyut ane ban spoil ki nyut lengba ki skim ki bofer jongka sarkar te iwan hangne ban pan ka jaka nei paim ban karpat i paim bain penyo aingi ya ka jaka khnang bangila ban yo mathe i ginyut ki ba nado Bernihat ter sadu kiling teranga sadu piling kata kinwan be ha ka jo ka banta bangin pelong be ka jaka thenyut si jaka bai te ke jingwan jungi bat ipaim milapan i mentai kini ke jaka ki badang yong bakadang light kidon ki ba light dari serum badai kadon no ka jaka rep bat seneng ro kadon no ka jaka rep bat kadon no ro wa duit te na kaliang jungi keseng ngila keren ipaim ba kani ke jaka kanomlong te ngi kerpat ipaim ba in penyo yangi dagawai per ka jaka ka badang long ka balat kuluj ka bomdon kinong rep ka bomdon kini kita berkhaj te ngi kerpat ipaim ba sa sisin ini akan do biang hi sai sisin ini kendo ba in peni biang yangi ka jaka ka ba kanlong ka ba ngihun lang naliang jong ipaim bat nakaliang jongi kinang ilam jong seng ro please do jangai ba abaki ya senang serum TQI ba kini ke jebo jaban hakini tani kinang nambun ki bri bisu bret pathar bek unto te sertak ni kata kajing i jangai jong ki ba lahdin habut ba lada kini kita bawa jaban hakini kita hanjungi Bernihat aneh po keraj mabet te kiyo kin berat kai sapo nala sapo linti sapo saking te kidon kata kejemut ba ang ini wat kita ke jaka ban the kata kenyut nomor bala bun plat kini ki jembe pathar kenyut te ngin nak liang ka dekat bat kini ka sing PSP ngin nak liang ka doba raj mabet akum sumra hoi ngila ya wat katok kini jaka hadai in peryo kata jaka ka ba kham biang ne ka ba light bamdon jingwit kano ne ka ba jangai na ka snong ru bat na ka wa ru bat na ki jakariang hande ka wi ba kum ka jing perkhat i jangai jung kini seng phalang te ngaru ngas kadang kata ka mesim benyate lang bat ki te kadang ka wi ka jaka ka ba angla de pren bat wi try mamkwan pau katang mentang ne te la kular i kata jaka te ngaru akmat jung kene ka sebelum belum ne PGP te kajaka te ngila yo teng ba menta ngipat pek ya kata kajaka yung sa lepet bat hawi kasi banbu ya kata kajaka te nyut te don bok ba da ka jing ku ble ba jing trilang jungi ba kene ka kam jungi kan sukses ba kan nong kan phai ka eki nong song jungi sai na ka thai